khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Evelyn Thongni, nga shong nga sah hapoh Langniloin, Langrin Syiemship, South West Khasi Hills District, Meghalaya. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa phi ki judges ba don burom, khamtam ïa i Bah P S Diengdoh, iba la ai ïa ngi ka lad ban ïaseng madan halor ka phang kaba ong ka kham lah ban ai jait sha ka kmie ne sha u kpa. Katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, nga sngew ban ong ba kham lah ban ai jait sha u kpa ban sha ka kmie. Namar ba kane ka jingai jait kmie ka la pyntroiñ bad pynshong sang ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Hooid, mynshuwa ngi ju sngew ba ki ong ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka long ba kyrpang, hynrei ka jingai jait kmie ka la pynjot pynjah ïa ka jinglong kyrpang jong u Khasi Khara. Mynta ki por ngi ïohi ba bun ki kynthei ki la ïoh lok khlad jait. Kumta haba ki la ïoh khun ïoh kti, ki khun jong ki pat ki ai sha ka jait Khasi. Hynrei katba ka dur jong, ka dar jong ki pat ka la long khlad pat ha ka jaitbynriew jong ki, jong ka ri Khasi jong ngi, namar ba ki la don da ka dur jong ki khlad jait. Hynrei katba ka jait jong ki pat ka la long sha ka kmie kata sha ka jait Khasi jong ngi. Kumta ka la pynlong ka jingïapher hapdeng jong ngi ki Khasi. Lada mynta ngi lum lang ïa u paid Khasi Khara jong ngi kum kawei ka kynhun shipai, ki la don ka jingïapher hapdeng jong ngi namar don kiba la long da kawei pat ka dur, hynrei ka jait jong ki pat ka dei sha ka jait Khasi. Ka jingai jait sha ka kmie ka pynshong sang shong ma ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Balei nga ong kumne? Mynta lada u shynrang u ïoh lok ar ne lai ngut bad u ïoh khun na kawei pa kawei ka kynthei, mynta kita ki kynthei ki lok jong u pat ki dei na la ka jong ka jong ka shnong. Lada ki khun ki kti ki la heh la san, ki la leit trei leit ktah sha sor, lane ki la leit skul leit pule, kumta ki la poi ïa itynnad para ma ki, ki ïa ïeit lane ki ïa poi sha ka shongkha shongman. Hooid, ha ka jingsngew jong ki pat ki sngew ba kim dei shipara trai, namar ba ka jait jong ki pat ka dei la ka jong. Hynrei ki ma ki ki dei shipara trai, hynrei la ka jong ka kmie. Kumta kane ka la pynlong ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ka jaitbynriew ha ka shong sang shong ma lada ngi ai jait sha ka kmie. Ka jingai jait sha u kpa ka pynduh ïa ngi ki kynthei ha ka jingkit khun briew, ka jingpynshongkha khynnah bad pynshongkha tang namar ka spah. Lada u shynrang u shim jait sha lade, kumta ka tnga kan ym don kata ka mynsiem ban ïuhroit lane ban ibeiñ ïa u, namar bunsien ki kynthei lada ki don ka jingïamai ïania ha ïing ha sem, kumta ka poi sha u pud ba kin ïashong khlad pat, ki sngew heh, ki sngew sarong namar ba ka jait ka kynja bad ki khun ki kti ki khong lut sha ka. Hynrei u shynrang ynda u la mih na ïing ka lok, u mih pli bad suda, hynrei ki khun pat kit lut sha ka kmie. U shynrang lada ai jait sha ka kynthei, u mih na la ïing pli bad suda, hynrei u la shongkha, u hap ban pyndap pynbiang ïa kata ka ïing ka sem kaba u la leh, ïa la ki khun ki kti ban pynheh pynsan pynrangbah ïa ki. Katba wat la ka doh ka snam ka dei na u, hynrei ka jait ka kynja ka khong lut sha ka kynthei. Hynrei ka kynthei, hooid ki ong ka kynthei ka long kaba pun ba kha ïa ki, hynrei em, ka kynthei ka kit ïa ki khyndai bnai. Hynrei u kpa pat u pynheh pynsan, pyndap doh, pynlong ka man rynïeng long rynïeng ïa ki pat. U shynrang u dei u khlieh ka ïing. Kumta u don ka bor ka iktiar ban leh ïa kiei kiei baroh. Ki ong ba ka kynthei, ka jinghiar pateng jong ki khun Khasi ka dei sha ka kynthei. Hynrei ki ong pat ba kane ka jinghiar pateng sha ki shynrang ka dei ka jingbud tneng ïa ka dustur jong kiwei. Em, hynrei lada ngi peit, ngi hap, ngim ong ba ka dei ka juk lane ka dustur jong ngi ba ngin bud ïa kiwei pat, hynrei to peit mynta ngi ki khun samla jong ka ri Khasi Jaiñtia, jong ka ri Khasi jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi ka la hiar dor da kaba ai jait kmie, namar ba bun ki la ïa long khlad palat. Ka jaitbynriew jong ngi kam long shuh kata ka jaitbynriew u hynñiew trep u hynñiew skum ba la buh da u longshuwa manshuwa, namar ba ki la mih tang ki khlad bad ki la ïapher naduh ka riam ka beit bad kim lah shuh wat tang ban pynneh ïa ka riti dustur jong ngi ki Khasi Khara, ki la ïa bud tneng ïa ka culture jong kiwei pat. Hynrei u shynrang u don kata ka main rangbah, ka saiñ pyrkhat bad u lah ban pynduh ïa kine kiei kiei baroh. Te hashwa ban pynkut ïa ka jingkren jong nga, nga sngew ban kyntu ïa phi ki nongmihkhmat, ngi ki khun samla baroh, ba ngi dei ban kylla mardor ïa kane ka jingaijat na ka kmie sha u kpa, khnang ba ka lawei jong ngi kan long kaba phyrnai. To ngin pyrkhat sani shuwa, shuwa ba ka longdien jong ngi kan poi sha ka jingjynjar. Te nga sngew hashwa ban pynkut, nga sngew ban ai khublei ïa phi ki viewers, ki nongcomment, ki nongpynkai, ba phin ïa support lang ïa kane ka jingkren jong nga. Ai ka jingkyrshan, ka jingaijat u kpa, khnang ba ka lawei jong ngi kan long kaba phyrnai.